kublai ya pi barok ono weni unongis pi mentawang ha kene ka pang balabu di ba pi es nong do ka ba ong la ka ba kha kun sibun ne la ka ba kha kendiat de ngan ai kublai sibun ye ba pi es nong do i bala i opor ba kloi man bu ini ka pang ini topik ka badon kam na ka banta ka im ka yap nyokari bat ka beriu tinga dei uba di slar marwin ba di slar marwin ba hachnong ki kam kodinga uba jadi marwin naga shnong pandit msau Southwest Hills District Mokrowat Meghalaya ngadei u Kristan bat nge imru ha kajala Kristan de kito basngap iya kene kajing kiren jonga bat kito ki parang ba ki besimenta ha kene ka topik kino sui nama nakaliang jonga nga kersan iya kene ka pang ka baong la ka ba khakun sibun halor jong kine kinorim to ka banengkong ban khai sibun kalong ban ko ngu iya ko mo blei la thau kan te bat chenrang hak lu te bat kata ka di kajing teu ku blei ban roi ban kha ban pandap ine kan deu ka ba ar ban kha sibun kalong ban ban roi briu ha kan ka te ba kesen char ikene kamariang ye ding kisi ye jing thau ye pno blei baro ki ba par ki merat kimring ki im hadurio harkeu ban senchar man long sordar ki ban penek pensa ye hukum ye ka hoblei ka balai habakabun ka ying ka sem ka song ka thau dari bat ka jaj benriu kan riuspa kan sngai kan start kan nang roy namar dabriu pahubriu kito kibari jingri kibarep kibariang kibabela kibakitnong kibatri bakta paro kan pendap iya kejon kam jong ke jing sem mar baro kumbalong menta iya kimar bam lada dei ikino kimar rep kimar bam ru la ap tam nabar kan poi kapor lada omyo shu nabar ngin im kumno kari bagai penriu kan sa terkong hikai te don kam namar kata man penhe ikini ki benta baro mar penhe ka detang ka jing penroi briu kabasau lada kha bun kari kandap briu ubar jela unum yo jaka menabantur un setting upoi un la panabantur ne van wahisnong van trei van kta hangne makumbalong menta van nong trei barit ru hap khot ubar jela tiga labu kejing ma ka bakrau ye ki khun jongi ha ka pateng kamanwan kabasan temen menswa kumandri pus ne menswa ngios ngeu kia keli pia en kon kanangut te don ko jubab chpeu khat ar khat sau khan riu te ustan ki ong katagin ko bha ba ruspa ki men simbriu handela de ruspa tang kaspa aperte ki lum ki wa kelen kha ki sai mano bantrei an le ayu kem don nong bam kem don trei kaspa aperte am la ra sabring sa jok ki okunta te ki pasode ya kata ka bahan riu bat ka bakadu ladakha kun subu mentan kha khat ar la biang haperte nginiap de lada kiniap pleno laingot subu kiniap te dang sa sakandai te kata kadang don kini kermen bat kajing don kini singai te ma kata ban kabun kalong ka hukum blei kumola thau ketep sentrang kabadon kam nama kata ban khachibun bat khalut kumbau blei labo denga persha ia kene kapang ban kha khandiat kadei halor kini nongrim kaman kong namar ban kha khandiat kakta ia kapop ia ka hok ia ka ying kasem
ia geri bagi beriu kabar lada ka kendiat beriu ka kendeu kat om da beriu kan sudu su thang kai su viang ding kai mentlang sudu su len kai om don nong ri om don nong sumar om na kata rei u nong weru u pe jodut na ber sodong bat kwa berlantur berlan bu hasinong hang ne te kabu kejingma ka bakrau ia ka pateng ka badwan bat lada ka kendiat setting on way un turbe kumbalong hamanipur utrai jaka usak kendiat rikino way kibun tekin sa janjar hakawi kasuni kabenta ka balai lada penka kendiat kaba cirke kalong ban kalong persya ia ka kum yublei ia ka tin yublei te nomor kata don kam ban ka lut kabenta ka basau lada ka kendiat sium ta ka tang arngut ka jingolong briu ha pertei gambiang dia bakhat no arngut sa sak nongut tang kata lakut ka jingba be kawan lap hanta ma ka beruk sijungi lada ka arngut watang para cenrang ru hato kanom dujaj dukong markat kum kerti ke dustur jongi ukasi kara kadai kun ngante ka bachim ia ka jaj ia ka kong ka bahiar pateng kumbali alam da ulong chwa ban chwa kan ni kam long ba bakla te ma kata dei ban pen ka kendiat re ban khalut kuma beli labu te nama kata kopi kan kami ba i kiban sodong ha ka beri nyu trep nyu skum kumbala bu la panlong do beli khalut ka bakha ngin omlong kinong shon obriu ban penwai sendet lan neman penduk sendet lan neman aidau da kumne da kum tai rei kabek la kan nguru ublei dalan ne on pendam lang baju kan ka kendeu ko labu dan pendap ini kendeu kalong ka kular ka batiang ha ka madu ublei ko balong kari Israel metaru dei namar kladu nabriu ba kala sale ben mansnem ha ki sodong jong ke debi Israel bedon ba ya hi har ma hi Israel ne lada don sibun kan long ka ba yuna sunru ba vantur tema ta toblei un ku pi baro kublei sibuna kublei